Yaro utrai. Hallelujah. Uneu Jisu belai jonga jongpi. Belai badan bor belai bakrau bor. Ka beneng ka khet jengo ka khandeu ka jekai kejat jengo. Uneu belai bangi syikri ulong babha. Ngide ki kuan jong belai ngen ai syu belai barok ka buram. Namar ka buram he kede ka jong belai. Bat ngai ku belai i pi barok. Ki para banget ki bait ki jonga hau try Jesus Christ. Wai poi barok daga jing it ka jong belai. Ngai ku belai i je fi. Teh ne ka por wa mentangi don ha kana ka jaka. Bat ngen yo sngau ka jing pla leng ba na ini kong yo hun. Thong ni baka mat ki kamba ki jong belai. Ti shua ba ini kong yo hun thong ni ban ai ka jing pla ba ya ki kamba jong belai ba imat ha ga jing im jong i ngakwa pan i thu i fi ine ide i mei jong i kong yo hun thong ni ide ipa upa jong ini kong yo hun thong ni ide I mei he jong ikong yo hun thong ni ngidon hang ni kumba san ngut hane ko por bat ban sekhi bat ban pla shepi ye ki kamba jong blai ba ikong yo hun thong ni imat hak ne ko por ngin yo ne I ban pla cham sim ro ne ko por ba menta te nga IT ha I ne ko por te ka ban kong nas nga ban ai ngu hi utrai su kejing im junga ngas nga ban plai kejing syam junga bang lai kendo te ngan pla hakne ka por ka bamta te ban kong nga debit tho te nang to pat nga laj pha sumar namar ba ngam don khun la arsnem nang to nga laj pha sumar laj pha kem shama kruat ki ong ba ka don ba at ba hapla khun nang to pat ski nga laj tang at na lai sen kem kum to nang to pat namar laj ki doktor ki bakham he ro ngam don lat ngi mi lat ngi kwa ban laj pha sumar re ngim don lat namar ngi ki baduk te ngi mi lat nang to nga khlam yo le shu tang laj pha kem tang hamok ruat hi pat nang to ski nga set page na po YouTube nang to nga set page na po YouTube kini kinong yalap nang to nga shem nga sngab ki khubor nang to nga shem hi ba Jimmy ba iduai ba shem iduai ki ba pang ki ba shem bunja ki jing im jing ki bre ki ba shem ki pha duai I nang to nga I ba labu hang to po YouTube la palaj lang bot un number phone nang to nga sim I number phone nang to na po YouTube nga phone I ang sungabha ba Jimmy penduai lem nga namar ba nge thu ka jing im junga ba alai phasuma teng shama korwa tang ba nga khlam yo le shu nga kwa ban laj phasumar ki doktor ki bakham he ki hospital nai kami lat namar ngi ki baduk te nang to pat I la bu yang ki jing duai man kapor saja phone saja bu ki jing duai la hadin at banai kum to ngala armet no de na kabor jong blai hi ba ulas nge ki jing duai ki jonga bat iba Jimmy ru kum jo sed bu man kapor ban duai nam ta jonga la bu nga barabor sed phone kum to la pelong ki jing duai nam ta ngakwa ban khasuk in ikhun ru namar ba kum to hadin ar banai kum to ngalaj check up la armet la pa ba la armet kum to tenang to nga phone I pas iba Jimmy ngalaya thu ba ngala armet nta tenang to lebu biang jing dua nga ba nyo ban sumar ini khun bangadang pun po ban khasuk ma adu banganda khasuk temenin arpu nyotarik jom tau benai ngalakha hi ini ikhun haying nga sebu hi ki jing dua su blai ba un pelaj nga ada kabangan khahi ni ikhun ba ula ai nga ya ki ai ke jing kwa ke jonga ki jing thang ki jonga ula ai ublai ki jing snge nga se dua ai ublai ula pelaj sibun nga bangan ngalakha suk hi ni ikhun menen kamiet arpuai o arpunyo tarik ngalakha ini ikhun nang to nga pentip se I ba Jimmy bangla khai ikhun ngalakha hi haying
Klem don kano ke jing wit ni ke jing pentut. Ke dah ke jing yarap ke jong ublay. Dai tang ke bor jong ublay ngasutu nomor ba. Klem ke bor ke jong ublay te ngi kibre ngimla bal na ai. Ngasutu yang ada tang ublay hi ubala. Ai nga kini ki kun ki bangan. Yo ban kedub ban ra ban sumari ki ban. Senang ki ban yalami kelenti ke badai ban. Yach kamon ke jong ublay. Umno bangan na ban. Pesai kini ki kun. Kejing im jengi kimi ki pa. Kumno ngila ban. Ai kata kejing senang. Yaki haduk bakin dahe kinda san. Bakin long kita ki kun ki bara tibriu tiblay bakin nang ban ij ublay. Mad bakin nang ban sakri tra jisu be ij te ngi oj ki breu ngi kanut shibun ki jing hang ne hapertain rai. Ngi ladangi don ke mesim da ka jing ngaj bet ke jing chania ngin pentip si utra jisu. Ublay usngel ladangi kloy ban IT. Hu met ban mesim ngin chania hu. Un ai un yarap yang ngi. Hinum do jing kermen. Utrai ulong hajan jongi udon bat ngiman kapor langi don hang no ru ublay sim ino yang ngi tadangi ngi yai kan ma bat yai iji kamon ke jong ublay bat ngi kenturu ya pi bara ngi kum ki kentai ne ki sendrang ru kham tam ki kentai nga kentu ba ngi nom do jing kermen oj ke jing im ke jongi kum ki breu. Ia kenduk bun kijing bat kijing jenjar kijing im kijong hindrai nginam du jeng kermen ngin pai ublay ngin pan bor ublay usngew ngi ladangi ngi shania met ban mesim ngi IT utrai ublay ukloy ban jubab ye kijing pan bat kijing sang kijongi te ngaru ngasngew ban ong ba karne ublay ula ai kam tam kini kun la ula ai hi kini ki kun kiti bangen yok ban kedub ban ra mo kun jongi hoi kun ksiar bakin long kita kino syarai nang ban ij bat benang ban kentui la jong ki kun kiti bakin nang ban buram ne ban sakri utrai ndang sya singiru ndakila kam he bakin long kita kino yakit e ba ka kam ke jong ublay te ngaru sngaw ban ong ba de tang kabor ke jong ublay hi kine ki bara baran kentu ye pi bara ki para kentai bar para ngi kentu ye pi ki para kentai bara bangin nam do jeng kermen hoj ki jeng im ki jong ki breu ngi kendu sibun ki jeng bat ki jeng jar ki jeng sem ki jong simet la simet rai ngin pai si ublay ngin pan bor na ublay bon ai ye ki jeng pan ki jong ki jeng sem ki jong pom sem un ai ladangi trang ngi seliang na do ka not bat ka mesim imdan kata ka jing artatin ublay ukloy ban ayangi ladangi don ka mesim ka jing ngaj bat ka jing shania ngala syam yala de tang ka bor ka jong ublay ngasutho ada klem ka bor ka jong ublay ngamla banlong ai ru em bada ka jing yedwai kat I ba Jimmy ngasnge ban ai ngu I ro dai na ka bor jong I ro bai la shat bu yang man ka por ban man ka sngi I shat kan mau I je ngai shat phon man ka por nga dai na mar jong I ro la long yang ka jing duai la ai men sim nga inom pendu jing kerman yang ai men sim shat phon shat penlong ka jing duai yang shat kan tu yang bangan nom do jing kerman de ban pai ublay ukloy ban ai phi la shat kan tu yang ngaru ngasngew ban ai kublay I ro I ba Jimmy na mar da ka jing dor ka jong I ro na ka jing ai mesim jong I tenang to pat tangkum ta hi ngasu ban ai kublay phi bara te ngaru ngam da bon don bun kentin ban keren ne ban pla Shapi ndai ngasu ai tang kine ki jing shem men sem bang shem halade ban ngakentu ye phi bara bangin phai ju blangin nom do jing kerman ngin pentip utrai hiki ki jing shem jungi hapo men sem ki jing kwa ki jongi te tang kine kintin ki bakhandiat na ka buram ka jong ublay amen to kublay shibun kong yo hun thong ni pila ai ke jing pla yikini ki ai bublay la le bhai fi
Bat ane ke por ku meneng ong nyala don lang ni kumbasan ngot ini imei jong I kong yo hun thong ni itai ide ipa jong I kong yo hun thong ni ite ide in ni imei he jong I kong yo hun thong ni ngi hang ni hang ni don bat ngi apply ke bu ble